Nga ai khuble it ye phi baro ki para banget ki para kristan ki para lok pa it ki basngap ya gani ka khubor morning mana ka bangi ju pelaj man ka step leng ba ka channel NTRC ka khubor ban kren menta ka por lani hagani ka khlipmat ka long lanu ka ri India jongi kan yo ye ka jinglai lut ka basisha dang shi sngi ar sngi menta kum ki nong India ngi dang rakhi ya ke jio light luit pan nyau phopra jong kari India na ke jing sinchar kinong bilat penban ke basngausi kalong bahadu menta kari India jongi watla kala yo light luit na ke jing sinchar jong ki phareng ha ka ba ki try mulok ki try nong India ki sinchar hi dalade yalade ngilala ban yo president yo prime minister ya ke jing sinchar ki minister de ki briula jong lasan syar yangi de kibriu lajong henry halarangi pej ha kawai ka bentapat kari jongi kadang don ha ka jing sya sinchar ha ka jing sya te sya khum ka jing sya le don bor jong ki bor ka pop ki bor setan ki bor jong ka jing dom pej ka imlang salang ka bangi don menta ka jing kan rei jong ki nong di drugs kabla wan rai ka jing ma kabla wan rai ka jing bom snganya ka imlang salang ke jing kan rei jong ki nong di bo ai kabala wadra ya ke jing thang ha ki long ying bat ke jing yap ka baklem de por ke jing jelei jo ki wine store ki jaka shed ki jaka dikiat ha ka leng jong ka jela ka leng jong ka ri ka leng ki highway ki surak ki bahe surak ki barit ki jaka wat ki bom idei bandan ki don ki ni ki jingdi ki basniu ki samla ki ngop ki hap ha ki babon ki jing bomman ke jing bam sap ke jelei ke jing lengkar jong ki briu ke jing le nyau shileng khmat bat ke jing nyon ben ye ki rit pat kham tam e haba ka don ke jing aper ke jing etnyam kawai ne ki nuksa ka bang yo I hakini ki sngi ka dei ke jing sha nyon ben jong ki rit pat kristan ki badan ha ka leng jong kari India kham tam she ki jakar rithor nyo I ba ki kristan ki imrit mansim namar ba kadon ke jing syahir tma ke jing le don bor yaki wat haba ki long jeseng po ying la jong lani ha ying mane ki wan ki nong thombor kham tam e na ki nong nge ne ki riu nge hindu na ki to ki sing shit nyam hindu ki bajuwan na kapor sya kapor ban pharep ban kanno bom dei ya ki kristan ya ki pastor ya ki nong yalap bat ban mudui bom dei ya ki akhmat ki polis bat ka an ru I kumba kadon ha ka liang jong kita kinong le bom dei bat kari jongi kadon bha udak jingkali bat ka nam ka basniu ha kaling ka parthei namar kani ke jinglong ke jing sha ban ben jong ki rit pat ha kaling ki jaka bat ke jingkali kalong hatu kari India jongi kala yo moi ke jing lai lut basisha nyo po prasnem kari jongi kala yat hala ka jong ka jing lai lut en re hadu menta kari jongi kadang sya te sya khum kadang sya le don bor hakini ki ki badon haki imlang salang ngikan mahu ka ktin jau blai bagi hun Israel hadin saus pa lai posnem bagi sya te mrau bat ki sya sen sya don bor ha Egypt ublai lawan pelait no yaki ha ka sngi ka bakhat sau jau banai baning kong kat kum ka kalendar Hebrew kade khat sau trik ubnai Abib lan ubnai Nisan ubiyadei bat yahab bat ki benai jongi March lan April haga Gregorian kalendar lan kalendar ka bangi pendon kam haga ni ka khat sau trik ka sngi ka bakhat sau jau benai baning kong ki Hebrew ublei lawan jengo ban pelat ki hun Israel na Egypt lengba ka jing penyap no yau khun lang berat bala tai ka snam jong u ha shaukat jo ka ying jong ki khun Israel ha ka tahi ka sngi ki yo like no na Egypt ka jing kali ka long kum no ka ri jongi kan yo I ka jing lai lut basisha lano kan yo ka jubab ka long dei tat haba kin nong India kin pai she ublei ba im kin pai no na ka jing mane blai thala na ka jing bamman
kin pai sha u Jesus Christ u balong ukhun lang brat ba shisha jo play u bala jaw snam u ba kita ki bangai ki ba priang yo u kan don ke jing kalak ba sha ke jing im jong ki kan don ke jing saindur bat ki yo i ke jing plai luit na ke jing khom ja ke jing te jing khom ja ki drugs ki ganja ke kiat ki jing bomban paro ki yo i ke jing plai luit leng bau Jesus bala yap halor jong ka ding pala ukhun lang brat ha Egypt ukhun Israel kila peniap ulang ka daw baki khun Israel kin yo jing palai loi nama ruplay wan chengo haga tu resngi kapala peniap yo khun lang berat ha Egypt kumju ru u Jesus Christ u khun lang berat jong uplay kita ki ba priang yo u uplay wan chengo haga jing im jong ki kin yo i ki jing palai loi bat ka jing sandur ya ka jing im ka ying ka sem shnong ka thau ka dei haba ngi kinong India ni wan hakmat uplay ba im ban pendrit ban pendem ban IT bat kumta kan wan ke jing pelai duit ke basisha le se don na pring jongi ha ke ka por bi os ngo ni ka khubor ki don chibun ki ki bala le don bor ke jing im jong pi la bande ke jing pang la bande ke jing khuslai la bande ka no ke jing sha ban ben ha ke jing im ke jing shifti di bor jing dum di babon ba ki khun ti jong pi sha te sha khum ha ke jing di drugs jing di ganja jing di kiat ke yin ka sem ka don ha pring ke jing bom sok ka huri hura ka don ke jing sinshar ke jing le bam ka jing le don bor jong u satan bat ka pop ke jing dum wan show Jesu try un pelai lu yepi kari India jong ikan mat ye ke jing lai lu basisha ka de ha ki nong song snong jong ka kin mat yu Chris ki mat ye ke jing pelai lu yu Chris ba ki mat ya ka ta ke jing kala basisha ke jing de hang ta ke jing sok kan wan hagari de hang ta ke jing nyokor nyoburam mar kliang kan wan bat ke jing sinchar hok sinchar bet ke jing shifting play ke sinchar da ka an play ka ri jongi doai bakan longkum tai ka ri jongi da ka bamangi kum ki kristan ngin doai jur ya kari India jongi baki nong India jongi kin mat yo Chris kin shem yo Chris kin yo ke jing pelat na ki bor jong ke jing dum na ki bor jong setan bat ba ke jing kermen ke jing lai luit kan wan ha ka ri jongi jing lai luit ke basisha plain ker khu yengi ha ka por balara don na pring jong pi ki badon kam ye ke jing tuai ki don ha pring ke jing sha te sha khum ki don ha pring ke jing sosi ki don ha pring ke jing khuslai ki don ha pring ke jing sha nyon ben ke jing mot ji perkhat kam sim ke jing im lahir tmai ke jing ke sem jong pi de ki bobon ki bor jing dum ngan tuai ha ke ni ke por ha ka kerteng ke jau Jesu bana Nasaret ablai jonga ka wan ha ke ni ke por ko try Jesu be it but tuai na ka banta ablay jongai way pi way ki bios ngau ya kani ka khubor ha kani ka por try Jesu bakodor Jesu be it jonga play jonga Jesu bakodor Jesu be it ka twai ki jing palai luit ka jomi ki to ki basha te sha khuma ki bor jing dum bo setan ki pang kin yo khia sha khuma ki bor setan bor jing dum kin yo jing palai ka teng Jesu bana Nasaret krene ki jing palai luit u try long khia long bala palai luit ka teng Jesu amen.